IFP gani ka khubor ka babaha lingba kinong pet kinong kersian jong ka VPP khamtam ipat ba kinong kitkam wala kumju ya i presiden jongi presiden rangba jong ka seng VPP na kapor shakapor ngaju ai ka khubor ka basnu tanat ha ya i ba arden khamtam shaki parlok prajor wala ngamde bang akren apo kini gila social media Henry dah kebaburom nga ai keburom ke baklaus ke bakrau shauble bola ai yangi kamet ke bas kot ke ba kia ke basat ke baklan but seisian pat bangan yo ban ai kani khubor jonga bangan pentip shapi lang iparlok iwe pa iwe khamtam kinong kesyan jong kaseng VPP ye ba aren presiden jong kaseng VPP te kawe kajing sngu sat jing sngu sharai ke jonga ba baro kiseng san perthai ki kan tho yai ba arden ba ubrio bolong kumnem tai ya ka ba rim ka baja baro ki khlis taplut ki sngo ba maki pat ki kren ye ki we ki sngo ba lade ki la biang lut nadong shadong henry buon hi ba ubrio jongi kat ba ukren uperkhat ye ki we ukren ye ki we kum bakren ya ka chancot lane umdon kono no kajing khain snap henry yela dia pat sngo kumba ola biang lut nadong shadong omla mde de bong ong batang kita ki ba kantho wat la yang aru kala bande kata mo nomor ba yule singi yo ban kren tang ki we yela de ngim perkhan henry haswa bangin kren ki we ngin da perkhan kumno ba kanom kta kajing susi kanom kta ya ki we mo te kani kajing ya ben ya kantho ya iba arden ngate nga sngokhia shisha ubre ba arden de sha ubre ubala ban yesha bat ubre ubayane akanong rim wala upet wala ki keno ba pet na kawai kaseng handai mano bom pet na kaseng haba mentala da kisan pongut ispangut kimya suntu jingmut marwe don bantre ya ka jing bahan amta kalawai ki kon samla baro kawai ka jalami khapo ka jalami khalia lada maki kim suntu jingmut kim sngap ya kata ka jing ya ai khubor ka bahalem na pata jokite kumnukin ula banne kata kan kata kaseng te kajing kan tho jogi babuan balang kalong kat de kata hi kawe te sakaweru nga ai ka burom ka bakrao sha baro ki ban pet bat yo i kane ga record ka jonga ko am taksi kham tamme kinong krishan jo ko bp bangong he uble under kat bat phi bat uble un kurkhu ya phi ya kalong yang kalong sem ko jong phi iwe pa iwe i kane ko video jonga kham tamme ba ublay undar kat lembat ki bakin light na kajing pang kajing stom kajing ma kajing masau unkur khuru ya kalong yang kalong sam jungki but kin omdon kono kajing kren snew ne comment snew ei mo ya ka video jonga marba omde bangami hani hakila social media ban kamai pisa ndre ngashkwa ban kren khendiat namarba kajing kan tho kawe kalalong shakaba palat menta lada tose ki parari para khasi khara ye donno la kajong kajing yetli bangin yetli kawe ban klet no ye kata kajing ya ben kajing ya kan tho iwe kawe shikintian arkantian ngashkwa ban ai khobor basai ba ngatip ba kinong ilam jong seng VPP kumju ye presiden rangba kidei kibriu ki bastat ban shim ya kinong kitkam kino ki bawan join na kawe ka party shakawe ka party ban join shaka seng VPP kidei banong ki bastat omde panga manga hinga batai start yaki banga hikai yaki ndre kadai tang kajing itu khana ka balongkot ka jonga kino ki bawan join jaka seng VPP ken de banda check banda page bah namar ba yul se ken buon tang ki rong share ki ban wan ban join jaka seng VPP lada ki ba join jaka seng VPP ki bam yo ya ka burom bat ki bam yo ya ka burom maka jing sngo sarong yelade kila ban pet no tang spor na ka seng VPP but kinlet ban yalam bakla se upat ba kata kaseng bolongom nem tai presiden ne kinong yalam kibam dan kanono ka jing ijinga henry ngashkwa ban ong ba nangne sekhmat hi kinbun kibriu kibana kawai ka party but kinlet ban penyeso se kaseng VPP henry ki nong yalam nganget kinong yalam but ki nong kitkam jong kaseng VPP hi kin long kibriu ki bastan ban jiet ye kibriu ki bon rung na kawai pat ke party ban penyeso se kaseng VPP nomor ba yo kin rung tang steo arteo kin wan ban tes ya ke party but
ban yo ban pentok bria ya kinong ilam kamtam ya presiden rang ba jong kaseng VVP na kalyang jonga hi nga shuai tang tai kubor ba kino ki barung sya kaseng VVP kidei ban rung da kanong rem ka baskem bat naka don ut ka bakhya kumno ban don benta ban yes ban syar ri ba ka jaj ban riu amde ban shurung tang ban yo burom ane ban yo jing mantoi simen ban ndaki bom sngodon mon shu ban bala kilami na kaseng VVP ru kimde ban pensyai lane yalam baklayu pat ba kiba ban pen thok bria kumju ya kaseng te da kani ka kentien ka burom ko jonga bang sukhya shaba palan ngade we nong kershan ba sngotanat ya ba arden kumju ya kaseng VVP kebadan kabayeng ha nong rem ya baro kinong kitkam ki MLA ki MDC ki bandang mut ban yakun nakane ka VVP kwa ba da ka buram ya pilang baro ba pej ba di kene video jonga amde banga keren start ne banga keren balance start ne ba keren sonang keren sutip re kata kadai tang kajing ai jing mut jonga ba ya kino kiseng sain pertai ki bandang rung sya kaseng VVP dan kam bandai pej bah ban pej benia nomor ba yo kin shurung tang spor atpor kin mi haki social media haki resan yalap election ba pair ba kinong ba kaseng bolong dem te re ngate kum munong kersyan jong kaseng VVP ngas ngo kya palan bat ngamben hi ya keno no kaseng re tongin ailat ya kaseng VVP shisien menta bakan sensyar ya ka jela mikhalia jongi bat kinong tre ha kaseng VVP kinong kitkam di presiden kino ki badon nak seng VP nga iwa kidon sya kata kamsip iya jaj benriu bat sensyar hok sya ya kari baka jaj benriu jongi totong ini ailat sisien ya baro kiseng san pertai ngila ailat ya ka UDP HSPDP bat baro kiseng NPP Kongres ngila ailat lut aka jala Meghalaya jongi tungin ailat mata sisien ya kene ka parti tamai kabalong kaseng VVP na kasembol jong pra bat ngin yo ya kata kajing sensyar ka bahok ka balai luot ba sensyar ka bakhut ka balai na ka bamsam kanang bangen diem mangi kun kasi kara ku blai shibun ku blai ya baro ki bapet ya kane ka video jonga ku blai ngkur ku pi baro lang ku blai shibun